Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka KSU Makarwat Circle Environmental Cell namar kajing songkia ya kajing the jabo pathar hayo Makarwat kablawan ra ya kajing segment ya kayo kahat bad abjing maru ya ki lingkha kaba jogishnong pamarjan namar kajing bentuk jabo skini kijaka henai kasngi khnai trigul ber apo kajing lam jong samna Paul Deep Tangwa president plus bor kharjarin bat samla penshai snaitang kilele benikendo ya ka kongsi kharkangor deputy commissioner jaka southwest Kasiel district Banket part ki bor district bakin chim khialam no loi halor kani ha kani ki jinge kran nakaleng ka kong khar kangor kala kular bakan sakhat balum lang ya ki nok pnya kasankur kabre pet ya ka yoma karwat ya ki bor shnang ki sang bhalang bat ki pat ba na kamta bani merjing mud halor kani ka phang khnam ka yoma karwat nang ne shakmat kan long ka yo ka khoi ka busuba Ti nakaleng jingi kum ka KSU Makro Circle din ba nilayu i ki jilong jingman po yo makrowat ka patakan ni jingbrek pathar ki jabok jaban ka ba penlong ka bangi i bangi sukya nakaleng jingi bangi dalang ni ru bad i sekretari joka environmental jong KSU Makro Circle pon sai snaitang nilawan kendu i madam DC bat kai ka ba nakaleng jingi ngi kwa kalong ba nakaleng ju insim ki jing insim kya ya kani ka kam amar kani kakam hi kanlong kaba kajing jabo hi kemut bukan keta ya ki mang salang ka keta ya ka koi ka khia ru jong ki basa tu lani ki basa marjan mapa ti helor keta kanong rim ka bangi ngwan kani pon ni si milayo ru ya ka jing tren bagi madam DC ila kular lu ila ong ru ba kani kalong kajing ka ba bah ma bunsin hi ngala de ya keren ngala juyat ya kani ka phang den rei mentang imla ban solve te rei kai ka bangi kwa ngi kentu i kalong ba in sim kanu kalenti da ka ba ila ban khot ya ka nakaliang ka snong nakaliang ka kisan kur bari pe ya ka yau nakaliang kinong traimon subha kinong ki NGOs ta tertel bangi la ban ya keren ban plu jumut kai ka bangi de ban le ban yo ban pelaj ya ka jing amar ka bangi i mentahi kemut kalong ba ka jing bret pathar ya kini ki jebok jaban kala poi ba ka kta ruat sekedu ki lengkha kiri sai jo ki breu tekani kalong ka ba tak bahaya ka kot ka khia ya ka jinglong jingman ka jingim ka jingi ka imlang salang kutangi ketu ban ngi kermen hi bakum ba imaram disi la kular ba in sa simkia lor ka bentah tingin saya pejah kata por la ikot ba in kot ya kita ki nangalam sinong ki nangalam sankur ki bi pat kiliang la don kam de halor kita ka bentangi kermen ba ya kani ka jinglong ka jingman kumne nginla hi ban tek lakam bada kajing terlang bada kaleng jungi ka sengru ka kanu ka por ka bangi don kam banle ka kam ka bangi de banle nginle na ka benta kajing bah jo ka imang salang ka dong tan snong tau hi bro ka wai mila pak piru sekinang mi khamat kajing mele kondisi nang ban miyo ban keren lang kalau kan ka benta nang bakal monra hi kadangi borok laki borok kiliang ni trelang gila ban weng kini kajing riya mentara da si bentar kini yale ban weng kini kajing kini mla tidak kejing trelang jong borok kiliang kalong kinong mikmat kalau bor sengsyar kalong kiseng balang kalong kisnong kitau pajba hi borok kadon kejing trelang pring jongi ngila iban weng kene kejing pani kermen banang nikmat min tolong kata kawai ka kejing trelang kawai nang bangila ban weng kini kejing kadon kene kayo ru ya ki nong chong yo ki nong song wai ani kitras nong jong snong mokrat malah kumno abang ilong kita gebreu ke balak sai indai ban bret patare ki jaklia kidon ki jaka ki ba nakliang ka snong ki lopon krek kidon ki jaka ki ba nakliang ka sankur ka badai pe je kayo ka lopon krek te nakliang jungi ka sangi kerpat ban kentu bikin lej bret sai ki tu ki jaka ki ba nakliang jugi bor badai pe ki la penkrek kenang bakan nomor kano kajing adian habut ya kalong din kiman din jungi